Kane ka dei ka season 3 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 19. Nga ong biang ïa phi ba phim dei ban kren kulmar, ka Sweety ka la kiew ka jingdom jong ka. Phim shah ïa nga ba ngan kren, to kata kam lei lei. Ale, ngin ïakhun, lada phi lah ne em ban pynrem ïa nga. Uta u briew u la peit ïa ka Sweety la kum u seiñpuh. Haba ka Sweety ka la tur, uta u briew u la kura bad ka khlem lah ban kiar. Ka la kyllon ha madan bad ka la pang bha, tangba ka khlem ïam. Ka shu peit tang da ki khmat kiba dom bad ba saw. Ka jingbieit ka jong phi la long palat. Phi dang long tang kumne la palat 10 sngi ruh. Phi dei shisha ka briew ka bym ler. Kynmaw ïa ka jingleh ka jong nga, ïeng joit mynta. Uta u briew u la wan sha jan bad u la kick ïa ka khlem jingisynei. Ka Sweety ka la shah kick la bun sien bha, kumta ka la phlei snam na ka shyntur bad kam tip briew shuh ha kata ka por. Ka Sweety ka la thait bha bad ka la kwah ban thiah, hynrei ki ummat ki tuid na khmat jong ka. Ka la ïam da ka jingkthang. Ba ïeit, phim long u briew kumba une u briew u ong ïa phi, bad kam don ei ei kata ka jingïadei ka jong phi bad ka Lily. Ka Sweety ka thiah hangta ha madan bad ka khlem khih. Uta u briew u la wan sha jan bad u la kick biang ïa ka katto katne sien bad u la ong, ïeng joit, ïeng joit kloi. Haba u ïohi ba ka khlem khih u la ong, to ngan ai lad ïa phi ba phin thiah 3 kynta. Hadien ka 3 kynta phin sa ïohi kumno nga pynshitom ïa phi. U la bret ïa u ruti ha madan khnang ba ka Sweety kan bam. Nangta u la ïaid ban mih na kata ka kamra bad u la khang ïa kata ka jingkhang. Uta u tymmen pat u peit ïa ka Sweety kaba la thiah lyngktar khlem tip briew shuh lyngba ka monitor screen. Old Master, kane ka idea kam long kaba bha ba kan shu ïai bteng kumne. I Miss Sweety im pat ïoh ïa ka jinghikai lane ïa ka tynrai kumno ban ïakhun. Lada ka shah set hangne sa shisnem ruh, nga nud ban ong ba kan ym lait ban phet lane ban mih na kane ka jaka, uta u briew u la ong. Wat ma u ruh u tip bad u sngewthuh ïa lade ba un ym lait ban phet lane ban mih na kata ka jaka. Lada ka jingpynshitom ka long kaba jur haduh katne, wat mutdur ïa ka kynthei briew ka bym pat shu ïoh ïa ka jinghikai lane ka bym pat shu tip ïa ka rukom ïakhun ba kan lah ban lait. Phi la shu kheiñ troiñ ïa ka, nga sngew kumba nga ïohi ïa u kpa jong ka lyngba ki khmat jong ka dang mynta, kan sa lah ban pynliem la kumno kumno ruh hapoh shi bnai, uta u tymmen u la ong. Ha ka jingpyrkhat jong une u tymmen, u sngew ba ka jingong jong u nongbud jong u dang mynta ka la pynsheptieng bad ka la pyntlot ïa ka Sweety. Kane ka long kaba bha, ka donkam shibun ki jingshah pynshitom ban pynlong ïa ka ban don ïa ka jinglong kaba satar. Ka dei tang da kane hi ka lynti, da kaba leh kumne u pyrshang ban pynbor ïa ka ba kan ym don ïa kata ka mynsiem sngewsynei, ba kan long ka briew kaba dukhi bad ruh kaba satar. Mynta ka Sweety ka la long ka briew kaba dukhi bad ka la jan long ruh kum kata ka briew ka bym salia. Lada ka la long kum kata ka briew ka bym salia shuh, kam long kaba eh na ka bynta jong ka ba kan lait ban mih na kata ka jaka. Peit peit, mynta ka la khie, uta u tymmen u la ong da ka jingphuh samrkhie. Uta u tymmen u la peit lyngba ka monitor screen bad u shem ba ka Sweety ka la shong. Ka Sweety ka la peit ïa u ruti uba jakhlia uba don hangta ha madan, ka la shim bad ka la bam. Hadien ba ka la dep bam, ka la peit sawdong kumba ka wad ïa kaei re kaei. Ha ka por ba ka Sweety ka kyllon ha madan, uta u tymmen u la rkhie bad u la ong, ha ha, ka biang ka biang. Ka Sweety ka tip ba kam lah ban pynliem ïa phi, namar kata ka daw ka la sdang ban wad da kiwei pat ki buit. Ka la peit shane shatai ban ïoh ïa ki tiar, lah ban dei u maw lane ki tiar kiba nep. Ka Sweety ka la pynkhreh khnang ba kan ïoh ban pynliem ïa phi da ka buit jong ka. To, kane ka dei kaei kaei kaba bha. To, ïaid shakhmat mynta. Uta u briew u la kohnguh bad u la mih nangta. Tang shiphang u la poi ha ka jingkhang jong ka kamra ba don ka Sweety. Ka Sweety pat ka khlem sheptieng ei ei. ka la peit ïa uta u briew da ka jingthmu ban pynïap ïa u. Ka la ksam ïa ki kti jong ka, bad ha ka kti jong ka la don u maw uba nep bha. Ka la shem ha kyndong jong kata ka kynroh dang myntan. Swoosh! U Jack u la kyndit da ka jingphohsniew jong u. Ha ka jingphohsniew u ïohi ba ka Sweety ka ïam. U Jack u la kylli shaei ba ka don, hynrei ka khlem jubab, ka shu ïam. Shaei phi don Sweety? U Jack u la sngew lynga. Haba u Jack u la peit ïa ka baje, u ïohi ba ka la dei ka por. Kumta u la lum ïa ki tiar jong u bad u la mih. Haba u la plie ka jingkhang, u ïohi ïa ka Jenny. Jenny, u Jack u la kren bad u rah artat ïa ki tiar jong u. Ka Jenny ka sngew lyngngoh. Hato phi mut ban leit noh? U Jack u khlem kwah ban buhrieh na ka bad u la ong, hooid. Shaei phi mut ban leit? Ka Jenny ka la kylli ïa u Jack. U la ïathuh ha ka ïa ka jingshisha bad kane ka la pynlong ïa ka Jenny ba kan khuslai. Kumta ka la ong ïa u, nga khmih lynti ba phin wan phai biang ha ka jingkoit jingkhiah. Haba ka ïohi ba u Jack mynta u la kham i kmen, ka sngewhun ka mynsiem. Ha kum kane ka bha ïa u ba un ïoh ban leit mih bad ban shang kumne. Kan bha shibun na ka bynta jong u ban training, kane kan pynlong ïa u ba un klet shipor ïa ka Sweety. U Jack u la phuh samrkhie ïa ka, kumta baroh arngut ki la hiar shapoh. U Jack u la sngewhun hapoh mynsiem jong u, kumta u la bye bye ïa ka Jenny. U Jack u la shong hapoh kali bad u la ñiah ban leit sha hotel jong i mei jong u. Ym slem hadien kata u la poi bad u la kiew sha jrong ban wad ïa i mei jong u. Haba u la poi ha ka office jong i mei jong u, u shem ba i la dep ban ready. Ka Karen Lee ka la ong ïa u Jack, phi dei ban buh noh shuwa ïa ka phone, ïa ki card, ïa u shabi kali bad ïa kiwei kiwei pat ki tiar ki tar kiba long ka jingpynthut na ka bynta jong phi. Ka kwah ïa u Jack ba un lah ban pynleit jingmut bha ha ka jingtraining. U Jack ruh u la leh kumba ka la batai, u la sei lut ïa baroh ki tiar bad u la ïeh tang ïa ki sopti hi. Kane 300 dollar shim ïa ka na ka bynta 20 sngi. Ka Karen Lee ka la ai ha u ïa ka pisa. U Jack u la buh bha. Ha kita ki por bad ki sngi, kata ka 300 dollar ka dei tang kata hi ka pisa kaba u dei ban don. Ïa kata ngin ïa leit bad ka dei kham jngai. Ka Karen Lee ka la mih shabar. U Jack ruh u la bud nadien jong ka. Mei, katno tharai kan shim por na ka bynta jong nga ba ngan khlaiñ kum ka Aunty Logan? Hato phi la kynjah ïa i? Ka Karen Lee ka la sngewthuh. U Jack u la sngew lehraiñ bad u la ong, hooid khyndiat. Hooid, ka dei kaba shisha ba u Jack u sngew kynjah naduh ba ka Villa ka la leit. Balei ngim ong ïa ka ban hikai ïa phi? Ka Karen Lee ka la ong. Em phi mei, i Aunty Logan i bun kam bha. Ha ki sngi kiba la dep, u Jack u la don ha ïing palat 10 sngi bad man la ka por u ju ïohsngew ba i Aunty Logan i ju bun kam bha ban kren phone bad u tip ruh ba i bun kam bha na ka bynta ka business jong i. Lada phi kwah ba in hikai ïa phi, in sa pyllait por khnang khnang bad ban hikai ïa phi, wat lada ka dei da ki bnai lane da ki snem ruh, ka shong tang ha phi hi lada phi kwah ne em ban leh kumta. Ka Karen Lee ka la phuh samrkhie. Shisha? U Jack u la kylli. Hooid, i Villa i long iba spun bad iba bha na ka bynta jong phi. Nga lah ban ïohi bad tip ïa kata. Katba hapoh mynsiem ka Karen Lee ka la pyrkhat ba lehse ka lah ban long ba kine arngut kin don kata ka jingïajan. Hato phi pyrkhat kumno? Phi lah ban pyrkhat ne em shaphang kane? Lada phi treh, ngan sa ong ïa i Villa bad ngan sa call mynta hi. Nga thikna ba in sa wan shane da ka jingkmen. U Jack u la pyrkhat kam long kaba bha na ka bynta jong ka Villa ba kan hikai ïa u mynta, namar ba i dang bun kam bha. Tang ba u Jack hapoh mynsiem u don ïa ka jingsngewkmen haba u ïohsngew ïa ka jingkren jong i mei jong u. Mei, hato i Aunty Logan in wan shisha? Hooid, lada phi kwah in sa poi hangne tang hapoh 3 kynta, ka Karen Lee ka la ong. Hooid ka dei, i Aunty Logan i long iba bha, iba sbun bad iba jai jai. Lada u Jack u kwah kan wan kloi khlem pep da ka private jet ka jong ka. U Jack u la pyrkhat, tip ka Villa kan hikai ïa u ïa ka style lane ka rukom kaba kumno. U la pyrkhat biang, tip ka Villa kan nud ne em ban kura lane ban kick ïa u. To ka bha ban ym pyrkhat ei ei shaphang jong ka Villa. Mei, wat khuslai, phi lah ban hikai ïa nga, u Jack u la rai ha ka jingmut jong u. Ha ka jingpyrkhat jong u Jack, u mutdur ba ka Villa kam nud ban leh kumta, namar barabor u ju ïohi ïa ka dur khmat kaba phuh samrkhie bad kaba jai jai. To kata ngan hikai ïa phi, ïa ngin ïaleit, ka Karen Lee ka la ong da ka jingphuh samrkhie. Nangta ka la ïalam ïa u ban kiew shajrong lyngba ka lift. U Jack u la kylli, Mei, hato ngim leit da ka kali? Em phi khun, mynta ngin leit da ka helicopter. Ka Karen Lee ka la press ïa u budam jong ka lift bad ki la poi shajrong jong ka building. U Jack u ïohi ïa ka helicopter ba ka don ha kata ka helipad. Ka dei ruh kajuh ka helicopter kaba la phah ïa ka doh masi kaba kyrpang na ka bynta ka Jenny ha ki por kiba la dep. U Jack u la ong, kaba best shisha, bad u la dap da ka jingkmen, bad ka dei ruh ka sien kaba nyngkong na ka bynta jong u ba un ïoh ban shong. Ka Karen Lee ka la ong ïa u Jack ban kiew. Haba u peit sawdong, u shem ba dei ka Betty kaba long pilot na ka bynta kata ka helicopter. Ka la ong ïa u, Young Master, bad u Jack ruh u la phuh samrkhie ïa ka. Ka Karen Lee ka la samrkhie, Hato phi itynnad ne em? Hooid, u Jack u la jubab, u la pyrkhat katno ka long kaba sngewtynnad lada ma u ruh un sa don kum kane ha kawei ka sngi, un sa lah ban her sawdong ha kano kano ka por ba u kwah. Hynrei ka dor jong kum kata ka helicopter ka poi haduh 10 million dollar kawei. Ïa mynta hi u Jack um pat sngewdon ïa ka jingnud ban thied. Hooid, kam long kaba eh na ka bynta jong u. Lada u pan pisa na i mei jong u, u lah ban thied kawei. Tang ba ka bha ban ym leh kumta. Ngan sa order kawei na ka bynta jong phi lada phi itynnad. Betty, order kawei kaba kynsai bad kaba kyrpang na ka karkhana kaba don ha United States, ka Karen Lee ka la ong. Kawei kan poi dor 50 million dollar, ym dei? Ka Betty ka la kylli. Hooid, ka Karen Lee ka la jubab. Ka Betty ka la kohnguh, kumta hi ka la contact bad phah jingtip sha kata ka karkhana. U Jack u la sngew lyngngoh bad sngewkmen ruh ha kajuh ka por, un sa long trai bad un sa don ïa ka helicopter kaba shong dor haduh 50 million dollar kawei. U la dap da ka jingkmen bad u la ong, khublei shibun mei. To phi khun, kane ka dei ka bainong na ka bynta kane ka training. Ka Karen Lee ka la phuh samrkhie. Betty, ïa ngin ïa leit noh. Hooid to, ka la kohnguh. Ka Betty ka dei ka briew kaba tbit, kaba nang ban leh ïa ki kam kiba bun jait. Ka long kum ka pilot kaba ñiah ïa ka helicopter. Hadien shiphang ba ka propeller lane ka blade ka la speed bha, u Jack u sngew ba ka helicopter ka la kynting bad ka la her shajrong. U Jack u la sngewtynnad bha bad u la khmih lynti ruh ba kata ka helicopter kaba ka Betty ka la order kan poi noh kham kloi. Ïa kane ka story yn bteng biang lashai ka sngi. Khublei shibun ïa phi baroh.